topic kaba abo na kabunta kani ka session kabamenta unity for service. Kani kalong kaba don kam sipon ka unity kalong kaba don kam sipon ka jingshakri jongi yaw play. Nakwa ban puli idon nriutli ki benta ki ba nakwa bagedyo pada slok ka kani ko bakane kalong ka benta ka banengkong ka jinglong kawei tongan puli nagas ikam ki apostol kalanong ka baar naga dekhot ka banengkong kalanong ka baar kita ikam ki apostol atho anto de onda la poi ka sngi pentecost ki baro layadan lan ha kawei kajaga ki baro ilayadon lang ha kawei kajaga kane kalong ka dekhot ka ba snautanat sibon ka ba pan mau yangi ya ka jinglong kawei jong ki sunran ki jong trai jong i Jesus Christ pat na perkhat balada kim sim layadon lang ha kata kesni, kani kesni ru aku sya, kani kesni ke banan kong jauh kata yo, kesni ke bau trai Jisu lami no na ke jingtet, kalau hadin kata ke jingmi pat, ke banan kong ke jauh, te kani kesni ke bau ki senran kila ya lumlang, ha ke wei ke jaka, kalau kesni ke bau ki yo pat ke mau. Ya kajing lipat jong trai jong Jesus na perkat balada kini kesenran pat ki parabangai ki badon ha tu opor we don sila ka jong ka kam we lekai shawai namar paswa jong kanero petros ulong ong na tengan lek tong dok khano namar trai Jisu ulong ban up ya kata gajing kular rei kata gajing kular kamja kana bano wong man le tong dokha le gine ki paradox senran jong yo ngiru nya le lang ban me te lada kan long kumta ha kene kesni kabaki kidai ban ya kendolang ban kan mau ya gajing mi pap jong trai Jisu kim ya don na perkat mensem bokor onam wan setia pan hier apdeng joki nre namar baki kilaya don lang baro ini ketir baro anto blatho tolong kepada kamsi baro kilaya don badena kata ketau bau mensem jong play pulawan pan hier apdeng joki kene kapan pau jaga jinglong kawei jong kisenran adai na kata kadau bo mensim ko ula pat trade on bo ha katu kesni pat nadu katu kesni kadang kajing ong ha ketien pareng unity is strength kajing long kawai kalong kabor kino ki organization lane ki association ki bomdon ya ka unity lane kapalang kabamdon ya ka unity kata kapalang kanong kapalang kapaturat hado kata enrei kano ka association lane kapalang kabadon ya ka unity kanong kapor aga ya chaprang ubleiru uyo pan pendon kam ya kata kapalang ya kita jingshakri ki jong naga benta kakam jong kapangan keren ya kene akan mau ya kawei kajing itu kana kapangan la puli laslam ba kapor kawa dang kena samla la puli school perkene kajing itu kana kalong kumne la dan wei nomre uladep ban rep pamdon kakam kono kakam bonle te wong le riam simna ula perkhat kulo ban rem sim te ula perkhat ban sna na kajar ka bahe dese kala ban long
sipo put saudam paralor jong kene kejar ula riang da kene ke petit eka ke peting yong ketit ula spread da ketit atrai fia tim dei bariam sim ya riam da ketit la spread ya ke kejar barokowi pandalawan isim kene bang ula aphado pandai wan kambut but dia tip ya kene ke jeng kana la tip teh right pat tip teh to nala dap ta kisim la se kumpa like ho so ho tani ba mo kala dei ko por nan dei gam no an ring ke ta ke jar dan rei habo la mare pan lek mar punta dong begini kisim kan san ila ya hair da way sim ramba om ulawan unong rep dong in ya hair baru aga joko por pat kila ya hair pat kila ya ra lang ya kata kejar sasun bene ike jing ya tali kalong ko por ngai ba mangi baru kum jingshakri ke jong try ngin ya long kawei kabut kawei kabor ngin ya tray ka kam ka jong lay kum way real ngin om o kam de ka kam jonga kam de ka benta jonga dai ngin ya tray la ngi yo burong ne ngi yo burong e ka burong bai dong ngin yo ha ka bo play on sai na ka benta jonga kabenta ka baar kini kalong ka jikikai na katin ka jong lay pakata kalong ka jingi ya burong iway ya iway pa kini kalong ka badan kam sipon idon ki balang ki badan ki jing le kalong na kadaw ba parang utray kamdan kini ka jingi ya burong iway ya iway tongin ya puli naga City Hall sa Philippines ka City Hall sa Philippines kalanong ka ba at nagadukot ka balay adu ka basan long hangni kalanong ka baar sa Philippines kadukot ka balay long wat le a ru da ka jing ya pene lane da ka jing sarong rei da ka jing snore da ka banyo pi ya ki parlok ki bakam ba ban yaladi da ka banyo ya ki parlok ki bakam ba ban yaladi oh nila pan tip nila pan small thul ala da kile e ka basneo te nila pan respect iki idon ta ka jingi iki nila pan pediam amod habong pan respect ta kamot to respect salansa e kidon ibreu ibedon hakabalang ibetre kabalang dan pedeng jongki iyai na kalenti kabom dei ban ya te nila pan pediam dia kata dan ring idon ka jingi ni duai na ka benta jongki te kane kalong ka way na ki principles ka ba ka tin ka jong blay kai bagi day ban yan yo kor ban yo brong iwe kadon ka jingong balada ikwa ba kiwe kai ka ba ngikwa ba kiwe ken le yangi ngide ban le nang kong shwa mangi yaki lada ikwa baki wei ken burong yangi tengi ngide ban burong shwa yaki lada ikwa baki wei ken yangi tengi ngide ban nangko ta balong ka jing hikai jong try jisu la hikai ki senra bat paten hadu kane ko kabalai anong la pan yang selamo namarin dan ka jing sitaw maka kejat
ang yang slam wala sitong kani kosio kadon ka swelling ka kosio ito gini poi sa kabenta ka balay ka jingnyo kor yaki weipat kani kulong ka badon ka hoy ka bangi burong kulong ka weipat bat ka bangi nyo kor yaki weipat kani kulong ka badon kam shibon hagata ka jingya tray unity for service aga jingya tray kam aga balang aga jingya tray ka kam ka jong play ni don kam ban ya appreciate iwe ya iwe pat lada don mano napdeng jongi ibale ya kalo ka kam ka babaha ini pan appreciate ya kata kidon kibreu kiba haba kiwe kile ya kikam ki babaha kipai no sharot kimnang ban appreciate namar boleh nada kilek ban appreciate kismo kumpa penrit no ya lagi akmat jongki kamlong kunta kalong ka babaha bangi ngin appreciate ngin nyo burong ngin nyo kor yano kibale ya kakam ka babaha kalong banang ay man sim yaki kanuk sa kendiat kini kawai kaba nala experience nala syam la aslam bak kata kalong kum ni tipi syam na kim syam na kata nga syam ba syat sitong man sim te ngayo kani kala ban kren deng jong kadon kawai ka jing seng kaba he ha de la khot yo way nong kren pastor baru reu pastor ula ai ka jingkren ka ba snow tanat hado kata nagagtin ka jong lay namar ka long ka jing seng ka ba he bala khot ro yo pastor o bala kham long earthly bala kham long kham san aga kam ka jong lay baru ni pastor ula ai ka jingkren jong u ka so passionate kapag so powerful, kapag kibreo, iya strong, iya pek tik yo. Kaladon kajing kata, kaladon kajing tray, agata kajing kren jong neo pastor. Kaladon na kata kajing set. But tang suway kata kajing kren jong, uladep kan kren tau pastor. Uni chairman jong kata kajing seng. Wong to ngin yo ya kijing pentip hagen ko to ngin yo kijing pentip hagen ko mala small sna e uni pastor ngin uni pastor la kre na se la gam de ki panai da kita yo la kre la penlut por la pelai jimot la se la pan shombe pan kre ya kata ka message ha kata ka jing sen but kala long kabalong so powerful kata ka message haga jaka buni chairman un ong tang shmaria dep kata ka jingkran kublai shibon pastor na kabenta jingas lok pa kordo jongki wala long sha ka jingkar khu na kabenta jongi uni chairman ong bantong in yo I kijing pentip haga ne ka por tarai wa yele tamo la tre shitong long kumpathel pejana ngamte ator akti mano ki bala ju don kuma kita ke jensen kura rumala na ya bono nambadan bale tu ya bot nala isne utang pastor uniru chairman hadin bola khot kita ke jing pentip lagi balang bandar kata jingeseng penyai ka komiti penyai ka jingeseng la ada kita jing pentip te sai khuble ta pastor pada ta forum dah kopi bak stok ko fo dan de chelom ai khuble ta pastor koyo ta Shada day hantar dia pada besar nar day. Reis kom la penkret kom
Pau ya appreciation mo. Ngai kata te ngasi ngasi don ngasi ni pastor iwa ya jam to ngasi kiru ki munda ngobade kata kalong kapadon kam sibon ka jingye train ka benta ka unity shubo pastor W.B.P shooting la keren la shem la nga nong tao ni yo kichik patim kapalang ka jong play tao na ngeni ay men sin ngeni appreciate kalong ka jing ay men sin what's no ba da ka appreciate kumta yano ni do burong no yelati minang yo burong shuso por bleiro on ka ku yani to ngeni Poi sa kabenta ka basaw na kostil jumaro the king of lele my god sa kini lightly ke benta ha ka ministry ha ka kam ka jong play kalong ka lifting ministry habangi yaton ha ka ministry ka jongi kalong ban live ya ki great part Lada don ki baduna ngenya khle ngenya ai bore ki. Lada don ki jing duna ki jing baklan dei pan nyon ya ki ndrei pan khle ki. Kata kalong ka jing hikai ka jong try jong ni Jesus Christ ngenya pet gospel kat kum lokas ka sontana sibon aba ngaga yo pan kule to gospel kat kum lokas kalanong ka basipo matray ki tip yung ito kabanta kaya ka Jisu lale ya kisenram adin ka jinghikay jong ulapha ya kisenram Lukas ka ba sipolanong tong niya puli ito kadukot ka balay bit pala kita ni. Tu kalau nam kebasipo ka gospel kat kum Lukas, katu ka heading long ka bapha ya kinyo pomor kisenran ban lejala. Adin mau try Jesu lahikai ya kisenran ulapha ya ki. Waktu dekat nan kulit tang dekat ka balai. Balong ham tu do ke letno hakmi na pha no ya pi kong ki khon lang rot apdeng ki suri na pha no ya pi try Jesu haba one sdam ya ka mission hakane ka partai shim la le hi tang dalabi ka bon ka por ula ai jing hikai ya ki sanram parhani niyo i adin kata ka jing hikai ula pha ya ki shim lo ong yaki ale bot na din jonga re ong kill it but kini kisenram kilalet tongan puli to barok yate an puli tang to khot ka bakhan nyo but to ka khot ka bakhan nyo ka yatho ya ka jinkmen jong kini kisenram bala tho hangne te kita kinyo pomot ila wan phai pat da ka jing kmen tongan kotang to baro onek fiatip bahai ka to bentang e ga bang kwa ba ong hangne ba ka ministry jongi ha ka balang kane ka bentang ka bangi ya ra I wei yai wei kalong ka badon kaum sibo Haki kam sign perthe tang ladon way bakir ladon chief minister takamut indon ki group ki ban pull down you ta kalong berkong haka perthe but ndala sha pull down
baru layo une bo pull down layo ban syong hangte halor sa une pat un sedang kata ban pull down kasulong kumta kajing yo pull down ke bawah serkai mo ikam politics balai kalong kumta namar kalong kumta ikam jong ke pertai nrai deng jong ki khun ki jong blei kam jong ni kalong banyak kentiu klet no ya de jisu kumadong ula klet ya de ula ikai ki bat ya de ula syong bat ula pha kelet bat try jisu ngiui habangi ni pude ya ki gospel shimlas syong slam hagane ula ya ka kam haki senran jong kelet chaka pertai bar ta kalong ka ministry ka ba ni don kam shibon kalong ka way na ki principles ki ba panlong ya kata ka jinglong ka way ka jingi e kumbai pastoria biang dong na kum ki alumni indong ki bi e iwe ban yo contact de ki phone mantale kala suba agi tu ki por UBS jongi patkan kini ki mobile phone kalau ka basito de mantan dalami kini ki mobile phone kala khamyat kini alumni association jong ka UBS e kini kalong ka badon kam shibon ban ya kedil iwe pa pagkata kalong ka jingkai jong try jong tong inom snow do puram no nakapagkedil ya iwe nrei minang yo sisyo kata puram bat Ibreu ki badan sodong jongi kinang kami ini kebasan kebadan kam shibun hakane ka service ka Christian ministry kalong ka tin ka jong blay ka walam ya ka jinglong kawei ha ka balam kawei ni ki kam ki ba bhatam ha ka jingshakri yo blay jing trei jong ki ya ka balam kawei ni ki kam ki ba bhatam iban yarap ya kane ka jinglong kawei kalong ka tin ka jong blay kalong ka tin ka jong blay bat kane ka tin ka jong blay kalong haba ngi pule jeleu bahaya ka but ngi hikai bah kalong ban rightly teach the word of God ban hikai bet ya ka tin ka jong blay shwa bangin la ban hikai bahaya ka tin ka jong blay kalong bangingin hapan pule bahaya ka tin ka jong blay ladangi hikai bakla kini ki disunity dani ki divisions haga balang matarayan dadon kamban kren shibon ya kata kioi tang adon gitu ki bahikai bakla agamo lami ki jing haga balang te ka kamram jongi along ban hikai ba ya ka tin ka jong blay to rightly preach and teach the word of God. But chwa le kata ngen hapan uli ba ya ka tin ka jong blay bangila pan walam ya kata ka jinglong kawei ka jing scam na kan mau ya ka jing ong jong i pastor e simor ya ki pravame ki badan hante Nepal namar hante Nepal ki don bon ba ki mission ki international missions te ki breu hanto namar kim shim la yo ka jing hikai ka bacheleo na ka tin ka jong blay iwan ki long kristal la ki yo jing mantoy hanto ki ne hanto nrela la kim yo jing mantoy kata kamot la koi shawai pat sebakam yo jing mantoy namar boleh namar kim yo kata ka jing hikai ka ba jeleo te ong ba ki parang ngai ki badan ka balang blay piju ong ya i ong lada kenbe ini ru ngimpe mo marwale la yo la scam la jeleo but nomdan ada dan ki wei ki bon wan ai ki jing kai ki ba pe ki ba bakla ki no la sho te kane kalau ko wei ko badan kam sho tin ka jong blay ka bangingin ai ki parabanget kanlong ka jing penyatali ya ki kanlong ka jing lain
aga balang. Bat kabahan riu, kabakatu, kaban walam ya ke jinglong kawei, deng kabalang, deng baranang tre, kalong ke jing ya tuai, iwei ya iwei pat. Ngin tuai nangkong swai ya lagi, bangin tuai ru naga bentai kiwei, ngin long ubreu jong ke jing tuai. Kano kabalang, lane kino ki breu, ki balang isya ki breu jong ke jing tuai. Kung kita ki breu, ki walam ya ke jinglong kawei, aga balang. Namar ki breu jong ke jing tuai. Ilong ki breu ke bangsu perkhachu na kumwei, nakabentai lagi. Mereka perkhat dan nakabentai. Kajing yad sapan jong ke kam ke jong lei. Dia kumta kumbala keren mene, man ya kontak, man nom siya snap untuk dari banyak kontak, be in contact, iwei pa, dari aga juga po, kalau mantuai, naga benta, para nong tre, hangno baki kita, ngaga juga perhap ya kene kawai, ki missionary jongi ki badona ki jaka ki ba ki ba mio ban ya lapsuk ban treisuk, namta ka kam ka jong play, ngaju ngo snai naga benta jongi, abang idon ki breu jong ka jing tuai ublei trei yala ka jong ka kam jong te to blei un kar khu ya kine ki jing slok ki ba khandia ha ka ne ko por but next time ba ublei nam kar khu ya ka alumni session jong ka Nepal's Roy Bible College un kar khu ya ki baro ki members secretary president baro ki the court Inong hikai jong ke NBC, inong tray students baro to play pun kerku yapi, naga benta kaborong jong. Amen. Amen.